ka Pyrthei TV. Coordination and Welfare Committee jongka Jylla Bholaganj Block Lengbao President jongka Gopal De kalapha jingtho sha Menteri Rangba Jylla konrat kongkal sangma balapha kopiru sha Menteri Rangba Aduk Keri Narendra Modi Menteri Kampo Yeng Amit Shah batsha ulat ke Jylla Phagu Johan halo ke jingja kablaja haka arpunyo trik Lber asa apusau haka ba arngot kibriu yakibala tip kerteng kum Ishan Singh berusuji data kelasya penyam ha kajing tho shau konrad kani committee kala keno ba ki break ba penyam yaki kidi khot jongka khasi students union ha kani ka jing tho klabu jingkli ya Menteri Rangba da ka ba ong shanu ki pulit kidan ha ka por ba ka kali ki KSU kawan poi ha ichamati ban thombor yaki break ki bamdai ki riolum kila ong ba balik ka sarkar ka ajing bit ya ka KSU ban pelong jingalang ha ichamati ha ba kla yo I ya ka jingja kabla ja house name ar hazar ar phawru Haka shithi shang Menteri Rangba klabu santli ki mat jingdawa berkabaning kong kedai ban kem ye ki berangti ban penyam ye ki teki arngun bat kila ong balada ki pulit ke Jylla kemla ban le ya kani ki ban IT haka CBI lani NIA kila dawa badairu ban bu dak ketem bashirta jong ki shipai lani ki CRPF hamajai bat ha ichamati khnang ba ki jingja kram jashu bat ki don pat skibai pak jingdawa baki dawa na ka sarkar baki dei ban le na ka banta ka jingmentoi jong ki bri ki bam de ki riulum ki basyong ki basa hakathan ichamati ban majai kani committee kala besu lang saartli ruki kopi jong ke ejahar ka bakla ujor Jylla police station bat hagni ke ejahar kila kenno ben bat de ki khot jong ke KSU ki bat hambor bat penyam ye ki teki arngot ki brio haka step jong ka arkunai te Lber aja apusau arngot ki hebret balatip kerteng kum uban pira lang thongni baru hebret sensha lang thongni ki ban nakashnong kinso san southwest khasi his district kila yo employ im ya ka wei ka sim ko bat ya ka ni ka sim la IT no shakinong tre jong ka tanat wildlife Ukurtong Shimen National Parliamentary Constituency Professor Lakhon Kamau lahir sejuai banyalam syakipat ba yakimat bakjing temu jong u na ka banta ka election MP Lok Sabha ka ban salong ha ka khat khandai trik jong yayong ya ka jingalang la pelong hayang musyang juai ha ka arpu prat Lber aja apusau ha ka jingalang ka pelong ha ka smi sajan ha Rashtrapati Bhavan ka President ka Draupadi Murmu kalapun Khubor ya sawut kirio paukmat ka India da ka ba ayaki da ka khusnam ka ba hetam hakari ka Bharat Ratna kisawut kinthub ya Menteri Rangba berim jong ka Bihar Ujan Nayak Kharpuri Thakur arngut ki Menteri Rangba do berim Jakarta PV Narasimha Rao bat u Chaudhry Charan Singh bat wei pat u scientist jong karap karyang MS Swaminathan ya ka khusnam jong u Kharpuri Thakur lawan shim da ka khun jong u Ramnath Thakur u Kharpuri Thakur u bat arsian kum u Menteri Rangba ka Bihar kata house name 6000 khandai spa nyau pho hadu 6000 khandai spa nyau phuwei bat house name 6000 khandai spa nyau phnyau hadu 6000 khandai spa nyau khandai udairu bajutip kum ujan nayak lani u riuslur jong ki pat ba ya ka khusnam jong u Narasimha Rao lawan manshim da u khun jong u PV Prabhakar Rao ya ka khusnam jong u Charan Singh lawan manshim da u khun ksiu jong u Jayan Chaudhry pat ya ka khusnam jong u Swaminathan pat lawan shim da ka khun kanthai jong u ka Nitya Rao ka president kala ai khusnam Bharat Ratna ru ya u sembut Menteri Rangba adu kri u LK Advani bat ya ka ni khusnam kan salai ban IT hayeng sa jong u ha ka singi umblai ha ka ni ka sipin Khubor ya kini laidan lang u Menteri Rangba adu kri Narendra Modi u president ka BJP JP Nadda bat u president ka Seng Congress u Malika Arjun Kharke nalor ki weipan Hadin ka jing kendo jong u ya u Menteri Rangba adu jong kari Narendra Modi u he saipan ha ka Pyrthei bedai ru co-founder jong ka Microsoft u Bill Gates laong ba ki technology ba ka India ka penmi kum ka digital public infrastructure kidai ki balawan ra jingkala ha ka Pyrthei ulong ba ha ka por ba wan cha India yo I kumno ba ka AI bat ka DPI ka wara jingkala ha ka puli puthi ha ka kot ka khia bat ka pensuk ru yakinong rap tang hadin ka tu ka nisngi hadin ka jing syakem jong Menteri Rangba ka Delhi Arvind Kejriwal ka Enforcement Directorate kala khot hajir sayo Menteri Sarkar u babat ya ka transport u Kailash Gelot halo ka ju ka kes ka para pengan ya u Kejriwal ka ED kala khot hajir yo Gelot namar ba ka don kam an kili jingkali na u halo ka tika kes pala keno ba don ketilang kila pasai Khubor kila pente bau Gelot balet cha office jong ka ED
Ke Eastern Nagaland People's Organisation kabari ke kunhun ke badawa Jylla lajong haki Driutli ke district jong ke Nagaland kalapin bena bakan yang scam hakarai jongka ban anna mishimenta hakini ke election duk sabha kum kadak ke jingpin ibor ya ke sarkar bakan sengap ya ke jingdawa jongki ke BJP kelakentu ya ke ENPO bakadei mensyong jingalang bat ke sarkar banyakren halo kini ke bentang kini kunhun ke ladawa Jylla lajong nadu snem arhatar shipho Nyawut ki kertong jong kaseng BJP Arunachal Pradesh kila job depa yak assembly election hak ke Jylla hadin ba amshim ladan bayakun persya yaki. Ki nyawut ki kertong ke BJP ki kentup ya u menteri ramba bementau pema khandu. Hadin ke election commission kala dep an pej benia yaki kot kisla jong ki kertong baro ki balawan thep kerteng alap ba haki nyawtli constituency amshim ladan bakyakun persya yak BJP. Haka election assembly Arunachal ki don chispa nyaposang wat ki kertong ki bayakun Rupu arngut nakaseng BJP bakentup ya arngut ki kertong penam arpu sangut nakaseng Kongres kan ringut nak NCP arpu sangut nak NPP kat laingut nak PPA sangut nak EDP bat ki weipat ki sengret bat ki kertong shimen kejinga kerana suk pedang ke Israel baka Hamas kala sedang biang hanong ba Doha jong ka Qatar bat nong ba Cairo jong ka Egypt ke Israel kala pha arkan hon ka wi hun Malaysia Qatar de ka bayalam da ukli do jong ka Mossad u David Barney bat ka wi pa ka hun Malaysia Egypt de ka bayalam da ukli do jong ka Shinbet u Ronan Bar kamen shwa ke Israel kala mi no na ka jinga kren namar baki Hamas kila buon palat jing dawa ndrei namar baki jing pen bor jong ki bahayang asem jong ki tu kinong Israel ki basyara bor ke Israel kala let biang syaka jinga kren ndrei kala kren syai pakadam pedang satya yik jing dawa jong ka Hamas pan pha mi no ki shipai jong ka Israel na Gaza Kekenhun doket jong ke Russia kabala tip kum ka Russian Investigative Committee kala lap baki leno ki bawan hiart maha Kirkus City Hall kadai ki badan jingadai bat ka Ukraine kini komiti kala lap Marcin Deble ya ki kampentrim ki leno kala petkra dakakali shakhapu jong ke Russia bat Ukraine bat ki thmu balishim no ya ka bainong jongki nanong bakif ndrei shwa bakin pen na Russia la yo ban kemyaki Kajing yang beriu Gaza naduk baka Israel ka sedang menhiartma yaki Hamas mentak lapoi syakalai pu arhajar ruspa arpulaingun. Keba mensa perkidan nyopesan hajar kendai pu arngun. Ka Hamas kala kam batang hapo arpsau kenta kisipai Israel kala penyam nyau puingut kinong Palestine berkibala mensa perkidan shispa kan arngun. Uwe sipai Iraq ula kelonyam berwe pat lo mensau ha kajing hiartma kilek no Islamic State ha ketem sipai ke badan ha Kirkuk province. Kileno aklawan hirt makin san haktem jeng sipai berkalami ke jinga siat ka bashirkai berkadu kileno akla petkratno na ketika caka sangur sipai Yemen kila kelon yam nakada ku jing sya hirt ma kileno Houthi kila terbom haktem sipai da ka ba penenkam na ki drone hadin kani ki sipai kila lek khendra shiktem jeng kileno bar hak jinga siat ndriwut kileno kila mensau Kajing ya beriu nakada kajing terbom ke Israel hanong ba Aleppo jong ke Syria mentak kala kiu syaka saupu arngun. Ke Israel kala terbom hak kudam pelang tiar siat jong ke Hezbollah ha Jibrin area ke badan Hajan Aleppo International Airport. Na pedang kibayam ringut kidikile no Hezbollah. Deputy Commander jong ke Hezbollah Ali Abed Aksan Naim laklon yam ha kajing terbom ha Israel ha kibenta bashathi jong ke Lebanon. Ke Israel kalakam ba udah nongelam jong ke Hezbollah ubatmu balle ya shibur ki kampentrim ki bashirkai. Ki sipai Lebanon kila pentip bagi don nyamut ki lekno Hezbollah ki balakelnyam hendriungut ki ha Syria bat weipat ha Lebanon. Ha kajing pen ibor ha pedang ke Israel bat ki lekno Hezbollah kila don lai spark nai pesangut ki balayap ha Lebanon. Hadin kajing yap jong sangut ki nong China ha Pakistan nakada kajing Pyrthei bom ulekno ki sipai jong ka China kila terwa ya ka Pakistan bakin yarap banyak kun persya ya ki lekno. Unong akitin jong sipai China u Colonel Wu Yang uloong bagi sipai China ki kloy banyarap ya ka Pakistan banyak kun persya ya ki lekno ha Pakistan. Kumba kalong menta ke China kala sangeno ashwaya baro ki project bala penteri ha Pakistan nakada ko jing sya penyap jong kinong China ha ki lekno. Kam hadin u President jong ka United States ru Joe Biden la terwa ya ka Pakistan baka US ru ka kloy ban pha sipai banyarap ki sipai Pakistan banyak kun mat ki lekno. Ke International Court of Justice kabadan hahik kala hukum ya ka Israel bakam day ban penwit ikitrok ki bapin poi jingarap sa Gaza namar ba da ki million ngot kinong Palestine kidan hapadang ka jingkeduk bam jingkeduk dawai bat ki wei pa jingdon kam ke International Court of Justice kala syong bisha de hadin baka South Africa kala mudui persya ya ke Israel da ka bakno baki sipai Israel ki penyap ben ya kinong Palestine ki baloi-loi dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi kublai